him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore. Ka Jingpule na ka sithi banang kang uyo anis bakhuj kala nong ka baar ka dekhot ka bakhat ar hadu bakhat nyu nga tho api ko khun chunga namare ki pop jangpi alama bak kerteng chung u nga tho api ko long ka pa namar mapi phi thu yauta ubaladan nadu basdang nga tho api ko samla samhoi namar ba phila job thiaw yo bomman nga tho api ko khana rit namar ba phi thu yo kpa nga tho api ko long kpa namar ba phi thu yo ta baladon nadu basdang nga tho api ko samla samhoi namar ba philong ki ba khlan bat ka ktin ublei kaya sa happy bat phila job thiaw yo bomman hey what ye ka parthai ne ki badon ha ka parthai la daw no ye ka parthai ka jinge kupa kam dan hauta naba kata baro ka badon ha ka parthai ka jing kwa brai ka do bat ka jing kwa brai ki khmat bat ka jing sarong ka jing em kam long na kupa henry na ka parthai bat ka parthai kan jano lem bat ka jing kwa brai jong karu henry uta bale e kamon jong ublei un em junom kak tien jong trai kasam ka ba khandai phu han riu to ki beneng kin shat kemen bat ka parthai kan kemen to ai heu trai phi ki kan hon ki jait ben riu to ai heu trai yak ka buram bat ka bor to ai heu trai yak ka buram ka kerteng jong u to ki beneng kin shat kemen bat ka parthai kan kemen to wan ra ka jing tarwa bat to rung shiki phalau jong u to mani heu trai ka jing i pheng ba khu jong u to khnyu hakmat jong u ko parthai baro to gib nengin chat kemen ba ka parthai kan kemen to ong ha ki jait ben riu trai ulong us em ya ka parthai ulang pen scam ha kanong rem jong ka un sabishari ki pai ben riu da ka hok to gib nengin chat kemen bat ka parthai kan kemen ka Jingpule na gospel ba khoj kat gom Lukas kala nong ka baar ka khot ka balai pen riu hadu ba saw pho la don ka wei ka nong i thul pa ka ana ka khun upanuwel na ka jat asher ka balat temen ba kala im henyus nam bat lau tunga hadien ba kala poi kha poi man nang cha kala sa ri kun thai hadu bakala dap prapu saus nam karta kam jumi na ka temple bat sngi bat miet kalamane yo blei da ka jing sha chen et bat ka jing duai te ba kalawan lap ha ka chahi ka khlep man kala ingo yo blei bat kala kren shaphang ukhun long ha ki tu baro ki ba khmi lenti ya ka jing suspa ya ka Jerusalem enda kila pendep ya ki baro kat kum ka ahan utrai kila lipai she Galilea she ka shnong jongki ka Nazaren ukhon long ulanang san bat nang khlan ladab da ka jing start bat ka jing ai ublei kala shong sa ha u ka gospel jong utrai